Ka balang ublay Meghalaya and Assam. Menaksi ublay jong katayo. Kalayo an punkut no e kajing seng samla. Lembaga jing seng paipa. Ya ka bala penlong Hamadan Snong jong ka Snong Sidley Nongstoin West Khasias District. Hakabaya kani kajing seng latipru kum ka Laipusan Annual Youth Assembly jong snem 8,000 arpanreu. Ya kata kajing seng kerpang jong kisamla. Kepala ne hadu lai singilenter lasdang nadu ke khandriu tarik ukala lengkot 8,000 arpanreu badla pengkut no pat haka khatpra tarik ukala lengkot 8,000 arpanreu lembaga jing seng pejba haka balai i bataki hajar ngut kiriu ngait Kristan kipakan toblang yaki wei pat kikan hon balang Kristan kila tu cekatike jing seng kabala pendabru dari cepengki umen sim bakhoi haka babun ngut kiriu ngait kila leit ban pha dua haki nong syarai kabalong ru kumsi banta ban IT la kajing im show blay ban yo ek jing penamai kamen sem haga jing seng ban kong la yo ban phariai ka tin jo blay da Reverend Nicodemus thank you kat ba haga jing seng no phai sngi pat u Reverend Wanchua dame suting ula yo ban pharialang ne ban sami ka tin ka jo blay haga ba lo weru da ka ba lo ong bat kantui ki samla bakin phai no na jing auria na jing di pen bu ai bat ni jing so bha perthai sya ka jing kala ka bamut bat ban pen kre bani kendu badu blay ulong susu kumbau amos ulakit ikalengkor jong blay hauto kisamla kikit eg ei ko kisamla kijing auria kijing ijli kijing peniap kijing tu kijing tim kila ja kumhaka por amos ong utei u Reverend daga ba pensyong nong rim ya kate khubor daga ba sodro naga kitab u amos lenong ka ba sao bat kadukot ka ba khanar
away ni kijing batai kalong carried by God. Lani lara daublay, langin puli yaka kitab kajung Amos, nishem yaka jing shisha, daublay ulara yaw Amos, nitip u Amos uday uta, unang sumar briso dumbur, bahaga juga por uday ro unang aplambrot, henry ngai ngu yu blay, daublay ula shift, ublay ula rayo ula penken riayo naga jaka ka ba utray siya ka office ka jong prophet ngakwa banong yapi ka day ka office ka badawa ya ka sacrifice kadawa ya ka jing len lade kadawa ya ka jing khoj ya ka jing slur but kadawaro ya ka jing snoret ya ka jing luwet jongga dolo dona peng jongpi ki samla ki bawan hagne ka jing sang ki don ya ka divine appointment baru play kat sam snem nado kene ka swi ka ba kren ya kene ka kubor hinsayo ban ya tho show patlang I know your blay bahaga assembly has saidly ngadon ya ka divine appointment baru blay ublay ula penken ria yanga ublay ula ra yanga naga jaka ka bangana don bat menta ngayo ban pla ya ka kerteng ke jolutrai long jibla kre hagne ke janme ho ki samlabi Donna pren jongpi kiba wan hagne ke jia sang ho ki samlaba kodor pila ban perkat kani ke kan kabanganga trai ngalamo panlong katendong utendong jongke jingkerku nakwa balong yapi God will shift your understanding uplay un I happy yakajin snowpo baka jaka kaba pipidon menta un saraya pi bapin salong kadaw jongka jingkerku yaro yotra sakaway kijing batay habaong Amos kabamot hababatay habaktin kasi kabamot unong ra bankit yakajingkit lane unong kit yakajingkit kabakia uta uday u prophet Amos Henry kajingkali hagade ka por kabamenta kalong samla jong kabalang samla jong karibat ka jad benreu ka ay kajingkit kabakia kabapipikit u Amos ukit yakajingkia jong ka divine message ka kubor ka jong play ka kubor ka balasle ka kubor ka bakentang nakali yapi hagne ka no pai jong ka see what is your message kay ka kubor ka badon hagadono ka jongte u Amos ura ya ka kubor jong ka jing tholoba ka jing maham ka jomur nakabenta upay lang Israel pati hima Juda bakiri kiba marjan Henry ka jingkali hagani ka por nikon ki samla nikit ayu hagajingen ka jongi bon na pleng jongpi kiba mi de ki district kiba per ngalayo ban duai de ki spangot ki kon samla pangalap yagani ka way hagajingen ka jongki hagajata batin kit yaka message yaka kubor ka jongplay Henry ki kit yaka jingkya jongka pop kit yaka jingkwa brai kiba harukam kit yaka jingkya jongka jingin ka jongki donna pleng jongki hagani ka por ko ki samla bile how dry jisu yaka ki jingkit kiba pipikit hagajingen ka jongpi kibala pencia yapi kibala kicap yaka jingen ka jongpi wan hagade ka tuan ka jungprai
bread yaki hadi kejap ki John o Jesus.